Ki kubor hati paman nakasngi skobha subscribe ya Udon Bok Official Production. Let's say buona penenchungi ki bom tip ya ai ki chungmut trong kaloka yukta hakaba menta baro ki pajba ki pai khmat shapang kane kabanta hangne ngan pen EP ya ai kaba unong ai ketien trong ka Voice of the People Party Udon ban pensyai halor trong kane kabanta Tito mata ngin ngam ki kam thok ke NPP halor kane kaloka yukta yak ifsar balshawang kam latung yeki house nam arajar arpuar ya way latung lais nam bat nadu kasngi balatung ya arngut pat latung nakabenta san snam Henry yeki te kisangut lashwang mardor yeki klempat kut kasamai trekam kabenta kabaar latung yeki te ki ifsar klem kacingdon ka kendon bakin syawang klempat kut kasamai trekam Kaluka yukta ak ka klem ong bakadai bantung tangi ke badang tray dai halor kane kunong rim bayak te ki ufasar latung namar ka an ka sya bat haswa yakite ru ka sarkar klatung yakwe ki officer palasong thaj bat bantray ha ka office loka yukta ka ching ai daw bayakite ki officer laweng dai namar baka an kam sya bat balatung yaki tang sipor kalong ka kam ki riu crong thlie crong chler Bat deh hang ne badon kecik ong baki tang ki batu ki de ki batau tu lawang ki kalong bai tang namar ba kim le ya kecing kwa ka NPP kemudur baki brio ke celah kilong ki babiej ba bomdon bor ban sungutho bakin ngai ikinia klem nong rem jongka ya kini ki kentien la tho da u doktor pas kamar wa unong aktien jongka Voice of the People Party Kalau kayukta kadai ke yang besar kapatok kit lut ya ki he ki han lada dai ya ki officer he ki MLA MDC bat ya ki menteri sarkar ne ya menteri rang baru bat la chushim bakadai ke yang ka bom chu sha liang lada dai ya kano kunhun sarkar ne ha kabanta ki badon syakaliang persya la ne ya no ru klem dasya siliang bat dai halor katai kabanta baka Voice of the People Party kabadan sangut ki MLA kasngau persyacur halor ke jingweng yaki laingut ki officer jongka luka yukta bat kadairu halor katai kamat baka sedang da kecing yaki persyak sarkar hakine kisngi ngimtip ya kadau balai baka kwa ban penek yaki tai ki laingut ki officer baki ladon hakino kino ki cungtakit ki badang sateng baki dai ban pendep lane yo kidon daki wei pat kidau Henry kecing sisa kalong balada kilang persya kidon kadau ban penek ya kite ki officer kumno ka sarkar cerla pat kamdon ya laga jong kadau bahkan weng lane bakan thung biang ki katba kum kecing snubit jong kahi bat kate kadai kabor jong kecing sisa pai ba hakaba ka sarkar kadon ya kabor ladu jongka hakabai dei bat kitanat baper katai kecing mudoi jongka luka yukta kadai bala mudoi da unelbat marak uway na kinong trayman sungubha na Garo Hills bat kaloka yukta kalaray ban penrem yaki kendaingot ki MDC barim baken tup ru ya arngut ki kontraktor bat uway na kitay uday usanche sangma ubadai u MLA ba menta kador bar cela bat katay kacing toket kala yo ru ya kacing kersyan jong ka Meghalaya High Court bat wat ke Supreme Court kam syam lakwa ban tuklar ai ru persya ya katay karay Katba nakaliang usembut menteri rang bak kecela ubak perstun tensong ulak rensyai bak sarkar kanam laksyu bantong kambiang ya ki laingut ki officer kiba kaladap bang nakakam luka yukta ubak perstun ulaong bak sarkar kahap banjaj kat kum ki kendon jong ka an bat kumba kalong meta kaluka yukta kalatre kampura bat ki pos ru baro kiladap ulaong baki kendon kaluka yukta ru kilakran syai bagi officer basyak tungkam kum ki dekot ki dai banlong ki badang don hakakam om ki ba la syong thaj nginam la bantung syu ya ki officer pangiladap banbang watla kadon ke dawa naka VPP bantung kambiang yaki beong ubak perstun bat dakaba benrap ngayu jing dawa ka VPP bantung kambiang halor ke ai kenong lim bantung kambiang yaki namar kumba kalong mata ladap bantung daki officer ki barang don hakakam
haki caka ki badang lain of local kam sngoto ba balai ki haban le chasurok ban kran nya kini ki aka kam tam bangila dap ban pensyai ya baro ki you banta can say always anything. kumta lada ka VPP ka thobet halor ka bamsap jong ka GHADC kumta kam dei shu banang sngo artatien nya ka kam namar bakala poi shadow sha high court pat wat shadow ka supreme court kabalasa kalong satang banten besar ya kita ki kasau pat jen kalong ka babhatam ya ka yeng ka sheri bahkan IT sya ka CBI ya ka tei ka kam namar pak bisa kalapoi sya ka sispak lor tam pat ka dei ru ka skim jong ka sarkar India ka chingthung ya ki nong besar haduk kin dikhot jong ka lokayukta kin ha pak ka kti jong ka sarkar jalla ha ka chingye selok bat ulat ka jalla lada kadai ke sarkar NPP bamenta pat lese lada kan wan biang sah kawai pat ke sarkar thmai kata u arja apra bat yakata ngimla ban chu tukla lut kum ki rupai ba lane ki kan huan san perthai ru kumchu ngilai le la ka banta bat ngam yu i bakan don ka chingle bakla nak sarkar banwan ra daki officer ki barang trai bat don hakakam bat kacingnya ki jongka VPP kapau bagi tu ki officer ki balasya wangkam kila bandon kacingnya dari bat ka VPP ulong susuk ru bak sarkar kanam khot ya keren setia yakin nong yalam ka VPP namar kaladap ban pensailut hanrei ladaki kwa ban wan ya keren ka sarkar kalalong ka balak kloy ban ya keren nang ta ulong susuk ru bakadon kacingnya per hap tengki officer ki bala syong thaj bat ki officer ki barang don hakakam kitu ki bala syong thaj kin trai kat ba ki sngobiang bat kin ong baki le ya ka ai ke badai ban le bat lara don ka chim baklaru kan nam don ching kata setia yaki hanrei kat ba ki officer ki barang don hakakam ki dang sya te ki kendon ba pher bat kumta ban le baklaru kan nam long nolor kane habathum yaki officer ki barang don hakakam ka sarkar kan sil tang ka DA lane TA bat ka bai syong chingalang om baka maka kan sil tulop kumta habak sarkar kala syong ban perkat bha bat halor kini knong rem sathung daki officer hakitu kikang ni ko aban on ni ba ka voice of the people party re ka party ka bayeng namta upai ba namta ka jela halor ka nong rem ban ra ka sinsha ka khara ka khoi kabamot katama percaya ke bangsa. Ngilai bagi sedang don ki persang jom ki nangilam ki berang ke sarkar lalu deputy chief minister lalu ki minister bat ki beri ki persang ban sai ho. Dari mereka ke ba nak kuat banang ni kalau ba. Kum ki nangilam jom ke parti ngilom ki ba kloy. Bani debate. La kalau deputy chief minister lain yenu ka ba ki kuat. Ban pendek, ban ya tai, ya ka ak, ya ki rule, jangka lokayukta. Ban bahkan pau syai kedar, manu pak persang, ban boi ya ka jinsisha. Laka ke bangi yen kum ka parti, kalong ne em, ka ba syonghop. Rekum ka parti, ka bangi la seng nongrim. Haka taka nongrim, ka bangi wanra, ya ka sinshar ka khara ka khoi. Haka taka nongrim play, God's principle, ka bangi yen. Ka bangi la keren syai, bangi nam alat, dan lili ru em. Ya ke cile silang khamat ban to no ya ka hok ka jong kilong shong shno ni khun ban nyet pen khlai bat kalong ka basngu thamona bat nganget ki pai ba ki baron yo bor pakhat ki basngu tho ha ba ki bisha ki pen shong nongrim ki pen shong dor ya ka jing persang ban pen sha la kalong na kaliang ju deputy chief minister ne la kaliang minister ki baron hapo kani ka sarkar MDA2 kanan pen pau ya ki jingtmu bari ya ki jing saida ka ki ba ya jingtmu ka basni ka baki kidon ki kren u deputy chief minister open power ba bali don kam ban thung de ki serving officer namala da thung de retired kinum sa kin ting ya sarkar kin le ke baki de berle but ya ka baki ki serving officer kin le kin hapan le ke ka sarkar ka kwa Nomor serving officer undang ting ke sarkar, retired officer unum ting. Haga jingsha ka an ka de banong bi ka basha. Badi bantung ya kini ki inquiry officer, lani ki prosecuting officer, ki beri ki la shong thai. Nomor kim don ka nugo ko jinte ani ko.
yaki negani kalanan pausai ya kabut kabari ka jongki babu ka jingpen pau ba kade ke jingle bakra kumlo pinong ba kande ke jingle bakra pile bakra ba pin wengi kiru persha ya ka kendona nomla pan pengsan dalili ruya te nomar ka takaraw nagalian ka jongi kum ka party ngin pen thani ka ni jingki ngin sedang biang ni monti ban ni ko nong ya sarkar wan klep bo pai ba jongari udon dekat ban ni upai ba jongari uyu i ya ka jingtmu ko basngur ka ni dan kum ke nong lam bagi ni ko ni ka thama persha ai bamsa